Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka MDC na Nongsken constituency ka Kong Grace Mary Kharpuri kala yo ban play pai ba ya ka office trekam jong ka right lengkhat ka badon hahat lengkhat ka balashna lengba ka MDC scheme jong usnem arjar khat san arjar khat nrio na ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ya kani ka office la yo ban play ha ka jingyalang ka balalong ha ka khatwei tarik menta unailor arjar khat pra rengkat ka jingyadon lang usordar jong kani ka right uba keke tangsong kirang ba shnong ki ba ha kani ka right kilong keme bar ki samla. Kun KMDC ngala trishtong ngala ilekat kabala kebangan pendap penbiang ya ke konstituensi Barokaway. Terhauni warajar katsan hadu kanrio ngala dab ban sami ke skim ke jonga ke bakot hadu laikror. Bat pisultu hi ke Nongsken konstituensi ke lalong ke bayar. Bat ki jingdon kam ki babon belai. Ngayui hangi haling kadro hoi ki dambon ki jingdona. Tina kaliang ke jonga ngaso benomba ngadab ke jingkemen bangayo ke nikalat ke bangan ai ke nika skim lingba ke jingkerpat jong karat. But on lang kami bakal si bangan kot no kumni banga kerpa di sadar ba ni trail lang ringkat I babukri julong hi breu ba kloy on pe ya kakia ka shon jo kara I Barokaway bad ho ki dang bon ki bale si na kaliang ka jonga ka mahap bangan pendep habai dei hakan hapo jong kani kara ti na kaliang ka jonga nong ayupat henrei na syuket bok ka guang ye phi kinong penya jong kara I Barokaway hapo ka jing yalam ka jong isardar but nangay bakani ka hall kan ay jing mentoy phi namarman bangawan siya kani ka snohang ni polingkhat ngai ka long thali shisha judan scheme MDC but kumju hadu ha poling khong ru na tharai phi pitep ka lingkhong ka long ka mat janang ni kam judan bang ko ka scheme handai hadu ha poling khong ru kilayo e ka scheme ka jongki ka baki ki dawa banangay balada hauni warajar khat khandai baki palba kinai biang ka jingkar shan bakin jet biang nga ngan haben pendep shu iki kam ki jonga ki brangsa Nai nadu warajar khandai hadu menta banong le se ka wei pa ka snong ka baha pa Nongsken constituency kala yo ya ki jingdon kam bar ka mati jong ka district council kala don le se man ka snong klem la cho kane nga hap hi ban long ning kong habai ngo yu ble lam lenti nga bangala pendet ka kam ka jonga nga sa sang so nai menta bad ho ki dang bon ki scheme le se ki bangin dang haban pelai ka dei gong I ba happy mentan nai gini ka hol kadang duna palat namar belai kapisa ka duna nomor beleng haban penbiang ya pakaway ka snong ka bahap po Nongsken constituency te katkum ka jingduwa le dawa le se la kidon ki estimate ki bakam he kidon ki estimate ki bakam ret ndrei na kaliang ka jonga ngaso banong ba omdei ba pin khuslai namar mangai kumbang jukran ka kham ko ka ktien o ka kam ban ya ka ktien ka kham jam ka kam ban ya ka ktien but mentan isketri jongkara ila kerpa dia nga ban kaliang ka jonga ngakular bangan penbiang ikini ki jingdon kam jong kani ka hol ngai ba kadang thli but ya CMD menta ba pin syek mi lenti mo namar ngakran syai hang ni ngamdan scheme ikini tambangan persyang dagino ki lenti ki balasi ki bangangan ai na pok kapla ka jonga kum bangai smobha ya kani kara I Barokaway ka scheme tingim dan scheme benginai kini ki syuki ki Godrej ke tamang akula repi bangan sa penbiang an sa wanra balasi nga sa penpoi kini ki tiar nabenta ki jingdon kam ki jongpi